Ki paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga mynta ka sngi, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam kaba don bor, Nongpynim jong ngi, Trai jong ngi, Jisu Khrist. Te ha katu ka video kaba la dep, kaba nga la dep upload hapoh channel ka jong nga hapoh YouTube, kumba phi la ïohi. Katu ka video ka jong nga kaba nga ai kyrteng, Ym don ka bym lah bad U Blei hynrei baroh ka long kaba lah. Katu ka video ka jong nga kaba nga la dep kren. Te nga ngeit ruh katu ka video ka la pynshai bha kumtu, nga la pyn, katba lah nga la ïaleh ban pynshai, ban batai mo, katkum da ka ktien ka jong U Blei. Te nga ngeit phi la sngewthuh bha ïa katu ka video ka jong nga kaba nga la dep kren, kaba nga la dep pynshai ha katu ka sngi. Te mynta ka sngi pat ngan shim bynta bad phi da kaba ngan ïakren bad phi lyngba kane ka video ka jong nga kumne. Phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga ha kane ka sngi. Te ka subject lane ka phang lane ka topic kaba nga kwah ban ïakren lane ban shim bynta bad phi ha kane ka sngi ka long ba, balei ka jingeh ka bud beit lane balei ka jingeh, ka jingjynjar ka don beit ha nga lane ha phi. Balei te? Balei kane ka jingpang ka jingshitom ka don beit bad nga lane bad phi lane ka jingjynjar lane ka jingeh? Te mynta ka sngi ngin ïakren shaphang kane ka phang lane shaphang kane ka bynta ha kane ka sngi bad nga lyngba kane ka video ka jong nga. Te kumba ong phi, balei ka jingeh ka bud beit ïa nga lane ïa phi kat shaba phi leit phi wan? Kata ka dei ka, nga lah ban ong ka dei ka jingkylli kaba nga kwah ban buh hangne. Phi lah ban jubab ïa kata ka jingkylli kaba nga kylli. Ïohsngew kumba ong ruh ka jingbatai ka jong nga kam da hun, kam da shai mo na ka bynta ka jong phi. Te phi lah hi ban sngewthuh ïa kane ka jingkylli, nga lah ban ong ba balei ka jingeh ka bud beit ïa nga ïa phi kat shaba phi leit phi wan. Lane balei kane ka jingduk ka jingkyrduh, lane balei kane ka jingpang ka jingshitom ka bud beit ïa nga ïa phi kat shaba phi leit phi wan. Kata ka dei ka topic lane ka phang kaba nga kwah ban ïa shim bynta, kwah ban share, ban ïakren bad phi ha kane ka sngi lyngba kane ka video ka jong nga. Te to ngin ïakren. Te hooid nga lah ban ong ba haba ong ka jingpang ka jingshitom lane haba ong ka jingeh ka jingjynjar, kane ka kyntien jingpang jingshitom lane jingeh lane jingjynjar, kane ka kyntien nga ong ïa phi ka dei ka kyntien kaba nga lah ban ong ba nga shu kren kyllum de, nga shu kren kyllum. Kane ka kyntien ka kynthup lut ïa baroh kata ka jingeh kaba phi phi mad, ka jingjynjar kaba phi phi mad lane kata ka jingpang jingshitom kaba phi phi mad. Kata ka dei ka jingmut kaba ong jingeh lane jingpang jingshitom. Ngeit ba ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi, ong phi kum u briew lane kum ka jingmut briew, ong phi, haba ong jingpang jingshitom, ka jingmut jingpyrkhat briew ka jong ngi ka long ba haba ong jingpang jingshitom ka mut ngi dang mut ba ngi thew beit tang ïa katu ka jingpang kaba don ha u briew, kaba lada u briew um bam ja shuh, um dei um shuh, um lah shuh ban trei ban ktah, u la thiah mo. Kata ka mut tang kata ngi ong ïa u briew lane ka briew, ong ba ki don hapdeng ka jingpang ka jingshitom lane ki pang ki shitom. Ka jingmut jingpyrkhat briew ka jong nga lane ka jong phi lah ban ong ba ngi dang pyrkhat ba kata ka jingpang ka long tang kumta lane kata ka jingpang ka don tang ha kita ki briew ki bym lah shuh ban trei ban ktah, ki briew ki bym lah shuh ban bam ban dih lane ki bym lah shuh ban leit ban wan ban kren ba khana. Ha ka jingmut jingpyrkhat briew ka jong nga lane ka jong phi nga lah ban ong ba ngi dang pyrkhat kumta, tang kumta. Hynrei mynta ka sngi nga ong ïa phi, ngan pynshai katkum na ka ktien ka jong U Blei, ka jubab kaba shai bha, ka jubab kaba thikna bha, ong ïa phi, nga kum u shakri jong U Blei barit ba U Blei u la pynshai, u la pynsngewthuh ïa nga lane lah ban ong ba U Blei u la phah ïa nga ba ngan kren ïa kane ka phang lane ïa kane ka topic mynta ka sngi ma. Hooid, ka jingpynkhreh ka long na nga u briew kumba ka ktien jong U Blei ka kren. Hynrei ka bor lane ka jingpynsleh pat ka long na U Trai, ka long na U Blei Nongbuh Nongthaw jong ngi. Ba sngewthuh bakla ïa kata ong. Kumba ong ïa phi ha tu ka video jong nga ba la dep ong ïa phi, hooid, nga dei tang u briew. Lada U Blei u khlem ai bor ïa nga ba ngan ïalap kumne, lada U Blei u khlem ai bor ïa nga ba ngan syllok ïa phi kumne, kumno nga lah ban syllok, kumno nga lah ban ïalap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka dei lyngba ka jingïeit ka jong U Blei, dei lyngba ka jingai bor ka jong U Blei, dei lyngba ka jingïalam lynti ka jong U Blei, ngan sa lah ban ïalap, ngan sa lah ban syllok ïa phi kumne kumba nga syllok ïa phi na ka por sha ka por lyngba kitu, lyngba kane ka video ka jong nga ha kane ka juk ka jong ngi kaba mynta. To ïakren shaphang kane ka jingeh kumba ong. Te kumba ong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat briew jong ngi, ngi dang pyrkhat kumta mo. Hynrei ong phi, ngin phai pat katkum na ka ktien ka jong U Blei. Ngin phai katkum na ka ktien ka jong U Blei. Balei ka jingeh ka bud beit ïa nga lane ïa phi kat shaba ngi leit ngi wan, lane balei kane ka jingpang, ka jingshitom, ka jingduk, ka jingkyrduh ka ban ïa nga lane ïa phi? Te ngan ai ka jubab kaba shai bha katkum na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit kito ki paralok kiba shait pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kumba ong phi pule ïa ka ktien jong U Blei, pule ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por, ong phi man la ka video ka jong nga ong phi ba pule hi ma phi ïa ka ktien jong U Blei khnang ba phi hin sngewthuh. Nga kren ïa phi kajuh shi kajuh. Te to, balei ka jingeh ka bud lane balei ka jingeh ka don beit bad nga bad phi? Lane balei kane ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingpang, ka jingshitom? To, ngin jubab lane ngan shim katkum na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ba phi kiba shait pule Baibl lane phi kito kiba shait smat bha lane jingïaseng, nga ngeit phi tip bha ïa kata, lane nga ong phi nga la dep pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei naduh ba sdang haduh ba kut jong ka. Te nga la ong ïa phi ba nga la tip lut mo ïa kata ka rule ka aiñ ka kyndon ïa kata ka bor ka jong kane ka ktien ka jong U Blei, kumba ong ïa phi ha katu ka video ka jong nga la dep ong ba ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam, ka ktien jong U Blei ka dei ka stieh, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka dawai bah, ka dei ka bor bah, nga la dep pyni. Nga la ong ïa phi ïa kata ka video jong nga kaba la dep. Ïa to. Te balei kane ka jingeh lane balei kane ka jingpang ka jingshitom ka ban ïa nga ïa phi, ka bud ïa nga ïa phi? Ym don ong phi shisien hi ba u briew u la wan long briew sha kane ka pyrthei ong phi, ym don uta u briew uban ong uban im hapdeng jong ka jingsuk, uba im hapdeng jong ka jingpahuh pahai, uba im hapdeng ka jingkoit jingkhiah beit, bym don shuh kata ka jingpang jingshitom, bym don shuh kata ka jingeh jingjynjar kumne kumtai. Hynrei ha man la uwei pa uwei u briew hi ong phi shisien ba la wan long briew sha kane ka pyrthei ka mut u don beit ka jingeh kaba u hap ban mad la ka jong ka jingshem ka jong u, ka jong kata ka jingim ka jong u, ka jingïaid lynti ka jong u. Ngi tip ba ha man la uwei pa uwei u briew, ha man la kawei pa kawei ka briew, ngi hap mad beit ïa kata ka jingeh. Te ngan shim kawei na ka dkhot jong ka, na ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu u kren ïa kane ka ktien, ïathuh ïa phi kata. Kito kiba la ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei ki, phi lah hi ban lap ïa ka, phi lah hi ban sngewthuh ïa ka, phi lah shem hi ïa ka mo. Ym dei shuh kaba nyngkong kaba nga dang syllok ïa phi, bad ka ïalap kumne ruh ym dei ba nga ïalap na bynta jong phi kiba la tip, lada phi la tip ka mut ka treikam ïa phi ka long ba phin shu share ïa ki paralok ka jong phi. Hynrei lada phim pat tip pat ong ïa phi, ka dei ka lad ka lynti, ka dei ka jingïalam ka jong U Blei bad ïa phi ba phi kynduh ma. Ba phi lah ban peit ïa kane video, na ka dei jingkyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong phi, na bynta ka jingïaid lynti ka jong phi, kaba U Blei u ai ha phi. Pynkynduh ïa nga bad phi lyngba kane ka video ka jong nga. Te U Jisu u ong kumno, katu ka ktien kawei kaba U Jisu u kren, u ong ba U Jisu ma, haba u wan sha kane ka pyrthei, u ong kumne shaphang kane ka jingeh. U Jisu u ong ba, nga wan sha kane ka pyrthei, nga khlem shym wan buh ha phi ïa ka jingsuk, hynrei da ka waitlam. U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Ïoh lehse ha ka jingim ka jong nga lane ka jong phi, kumba ong ïa phi paralok ba peit ïa kane ka video ka jong nga kane ka por, ong phi, hawei haba wan kane ka jingeh, haba wan kane ka jingjynjar, haba wan kane ka jingpang ka jingshitom, haba wan kane ka jingduk ka jingkyrduh, bunsien ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi, nga shait ong ba, nga shait sngewbha ïa kane ba ong ba, lada duk, lada pang, da shitom, lada kyrduh kumne kumtai, ong ba ka dei ka nosib jot ka jong nga lane ka jong phi. Nga shait sngew ba ki briew lane ba ki paralok ki shait kren ïa kane. Hynrei lada ngi phai pat katkum na ka ktien ka jong U Blei pat, katkum na kane ka Baibl pat, nga la pule ïa kane ka ktien jong U Blei naduh ba sdang haduh ba kut jong ka, kum ong ïa phi. Te nga lah ban ong ba kata ka dei ka jubab te. Kata ka dei ka jubab kaba U Jisu u kren ïa ka. Kaba U Jisu u kren ïa kane ka ktien, u ong ba, nga khlem shym wan buh ha phi ïa ka jingsuk, hynrei nga wan sha phi ban buh ïa ka waitlam. Kaba mut ba U Jisu u khlem buh te. U khlem wan sha ka pyrthei ban ai ïa nga lane ïa phi ïa ka jingsuk. Hynrei u wan sha ka pyrthei ban ai ïa nga lane ïa phi ïa ka jingeh, ïa ka jingjynjar. Ma, kata ka jingmut kaba U Jisu u ong ba, nga wan sha pyrthei nga khlem wan buh ha phi ka jingsuk, hynrei da ka waitlam. Ka jingmut ka long ba U Jisu u wan sha pyrthei, u khlem wan buh ka jingsuk, hynrei u buh da ka jingeh jingjynjar kein ïa nga ïa phi. U Jisu u kren ïa kata, lada phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka pynshai ïa nga lane ïa phi ïa kata. Ïoh se kane ka ktien kaba nga ong ïa phi kaba une u Jisu u kren ma, u kren ïa kane ka ktien kaba u ong ba nga khlem shym wan buh ha phi ïa ka jingsuk hynrei da ka wait. Ka jingmut jingpyrkhat briew ka jong nga lane ka jong phi ïoh lehse lah ban ong ba kumno kumta. Ma? Ïoh lehse nga lah ban pyrkhat lane phi lah ban pyrkhat ong phi. Lada ngi pyrkhat ïa kane ka ktien kaba nga ong ïa phi mynta ba ong ba u khlem wan buh ïa nga ïa phi ka jingsuk hynrei u wan buh ïa nga ïa phi da ka jingeh lane da kata ka waitlam. Ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi nga lah ban ong ba haba u Jisu u kren ïa kane ka ktien kaba mut long lah ban ong ba ka dei ka ktien kaba u kren pynduh mynsiem te. Ka dei ka ktien kaba u kren pynduh jingkyrmen ïa nga ïa phi. Ma lada ngi shu pyrkhat tang ïa kane ka dkhot. Ma, tang ïa kane ka dkhot kawei kaba nga lah ban pule ïa phi kaba nga lah ban ong ïa phi kaba u Jisu u kren. Ngam shym wan buh ha phi ïa ka jingsuk hynrei da ka wait. Ma, kaba mut ka dei kane ka jingeh kaba ma nga lane ma phi kaba ngi kynduh ka jingpang ka jingshitom ka jingduk ka jingkyrduh. Hynrei kumba ong ïa phi pule hi ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, pule hi ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ma phi phin sngewthuh kata kajuh shi kajuh nga ong ïa phi nga share ïa phi ha man la ka video ka jong nga. Te da kaba phin pule pat ïa kane ka ktien ka jong U Blei pat naduh ba sdang naduh ba kut jong ka lada phin lap kata ka rukom ïaid lynti ka jong U Jisu kata ka rukom im ma kata ka rukom kaba U Blei u la thaw ïa nga ïa phi ha kane ka pyrthei ma ka daw ka dei kaba U Blei u mut u thmu ban pynlong ïa nga ïa phi ha kane ka sla pyrthei. Te lada phin tip pat na ka story jong U Jisu Khrist naduh ka por ba u dang im, naduh ka por ba u dang khynnah, naduh ka por ba u la sdang ban wan long briew sha kane ka pyrthei ma. Kumno U Jisu u shah na sahnarphna, kumno U Jisu u balei ka daw kaba U Jisu u kren ïa kane ka ktien ba ong ba nga khlem shym wan buh ha phi ïa ka jingsuk hynrei da ka waitlam. Lane nga khlem mut ban pynkheiñ noh ïa ka aiñ jong u Moses hynrei nga wan ban pynskhem, U Jisu u kren ïa kata ka ktien. Ong phi, kaei ka jingmut pat? Ka jingmut ka long, ong phi, pynshai ïa phi ïa kata. Khlem mut mo ba U Jisu u kren pynduh mynsiem ïa nga ïa phi ïa kane ka ktien kaba u kren. Hynrei kane ka ktien ong phi lada phi sngewthuh, lada phi la pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka Baibl, kane ka dei ka ktien, ym dei ba ka pynduh mynsiem hynrei ka dei ka ktien kaba pynkhlaiñ ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi. Nga lah ban ong ha kata ka rukom. Lada phi sngewthuh ïa kane ka ktien lane lada phi la pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei pynshai ïa phi kata. Nga ong phi ba la pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei nga lah ban ong ba lane ïoh lehse U Blei u la, kumba ong ruh U Blei u la ai bor ïa nga mo, u la pynsngewthuh ïa nga, u la pynshai ïa nga, u la plie ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga ba nga lah ban sngewthuh ha kata ka rukom. Haba nga la dep pule ïa kane ka ktien ka jong u, haba U Blei u la dep jied ïa nga mo, u la ai ïa nga ïa kata ka bor ban sngewthuh. Te ka mut nga lah ban batai ban pynshai ïa phi kata ïoh lehse phi sngewthuh bakla. Ïoh lehse phi ong ba oh ak stad mo ak riewhok riewblei kumne kumtai hynrei nga ong phi em ym dei. Ym dei ba nga sngewhok lade ïa kata hynrei ka dei ka jingshisha pat katkum kaba nga lap hi na ka ktien ka jong U Blei katkum kaba U Blei u, katkum ba ka ktien ka jong U Blei ka kren katkum kaba nga hi nga pule katkum kaba U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Kumba ong ïa phi. Hooid, ka jingmut jingpyrkhat briew ka jong nga lane ka jong phi, ngi nang pyrkhat ba kane ka ktien kumba ong ïa phi ka pynduh mynsiem ïa nga ïa phi. Hynrei ong phi kane ka ktien ong phi ka pynkhlaiñ kane ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga lane ka jong phi lada ngi don ïa kane ka jingngeit kaba skhem ïa U Blei lada ngi la tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To, kumba ong phi. Ong phi. Hooid kane ka jingpang ka jingshitom ong phi ha ka jingmut jingpyrkhat briew ka jong nga lane ka jong phi kumba ong phi. Ïoh lehse ha ka jingmut jingpyrkhat briew ka jong nga ka jong phi ngi dang pyrkhat ba ka shu dei tang kata ka jingpang mo kaba ngam lah shuh ban bam ban dih kaba phim lah shuh ban trei ban ktah ka mut ngi dang kheiñ tang ïa kata. Hynrei kane ka jingpang ong phi. Kane ka jingpang ong phi. Nga lah ban ong kumba ong phi ka dei ka kyntien kaba ngi kren kynthup lang de, ka dei ka kyntien kaba ngi shu kren kyllum. Hynrei kane ka jingpang lane kane ka jingeh ka jingjynjar ong phi kam mut ba kan thew tang kata ka jingduk ka jingkyrduh, kam mut ba kan thew. Mo tang kata ka jingpang jingshitom kaba phim lah shuh ban ïaid, kaba phim lah shuh ban trei ban ktah. Hynrei haba ong kane ka jingpang ong phi ka thew kein ka kynthup lang kein ïa baroh ka jait jingeh kaba phi kynduh. Lah ban ong kumba ong phi, kumba dep kren ha ka video na. Ïoh lehse ban ïakren ïakhana ruh phim sngewthuh sngewthaw lane ka rukom im ka jong phi, ka rukom ïaid, ka rukom ïeng ka jong phi, ka rukom trei, ka rukom ktah ka jong phi, ka wan beit kane ka jingduh jingkyrmen, ka wan beit kata ka jingduh mynsiem, ka wan beit kata ka jingsngew bym myntoi, ka wan beit te kata ka jingpynrem ïa phi. Lada phi leh ïa kano kano ka kam ruh phi sngew beit ba kata ka jingpynrem ïa phi ka don beit. Phi sngew ba phi leh ïa kaei kaei ka kam ha ka jingim ka jong phi, phi sngew ba kam don jingmyntoi, phi sngew ba kam don jingmut haba phi leh kaei kaei ruh. Nga ruh ong ïa phi mynshuwa ha ka por ba ngam pat mad ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ha ka por ba ngam pat pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ha ka por ba ngam pat sngewthuh, ha ka por kaba U Blei um pat pat pynshai, mo, um pat pynpeit, um pat pynpeit ïa kane ka khmat ka jong nga kaba kynja mynsiem nga lah ban ong. Nga ruh mynshuwa nga ïathuh ïa phi nga long ha kata ka rukom. Nga shu lynga mynsiem beit, nga shu jynjar beit, nga shu khuslai beit, nga shu duh jingkyrmen beit, nga shu kumta mo shu rit mynsiem beit kein, nga duh jingkyrmen kein ban leh kano kano ruh ngam sngewtynnat ngam sngewbang. Hynrei naduh ba ka por ba nga la mad pat ïa kane ka ktien jong U Blei, naduh ba ka por ba nga la dep pule pat ïa kane ka Baibl pat de nga sngewthuh kein ba ka ktien ka jong U Blei ka don shisha ïa kata ka bor, ka lah shisha ban sait te, ka lah shisha ban pynkhuid, ka lah shisha te ban pynshai, ban pynhun ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga lada phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga la lap ïa lade, nga la mad ïa lade kumba nga la kren ïa phi ha katu ka video ka jong nga kaba la dep. Ong ïa phi ka video, ka ktien ka jong U Blei ka dei shisha kata ka waitlam, ka dei shisha kata ka stieh, ka dei shisha kata ka bor, ka dei shisha ka dawai ba lada ma nga lada ma phi ngi pyndonkam ïa ka lane lada ngi pule lada ngi ngeit ïa ka. Ong ïa phi, phi shem jingeh, katba phi shem jingeh ruh ong ïa phi kumba nga la dep kren ha ka video jong nga ba la dep. Ong phi, wat pyrkhat duh jingkyrmen lane wat nym shim kata ka sienjam kumba ong ïa phi ba phin pynmynsaw noh ïa lade, ba phin pynïap noh ïa lade kum la dep kren ha ka video jong nga ong phi. Katba phi dang ïakynduh jingeh nga ong ïa phi, katta dang pynkhlaiñ ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, katta dang pynkhlaiñ nga ong ïa phi ha ka jingduwai kumba nga la dep kren ha katu ka video ka jong nga. Te nga ban shu ban biang ruh kane ong ïa phi, sa pule ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei ong ïa phi, sa pule lut ïa ka naduh ba sdang haduh ba kut, sa duwai ïa U Blei, pan ka bor na U Blei nga ong ïa phi. Te U Blei un sa ai ïa phi ka bor, U Blei un sa ai ïa phi kata ka bor shemphang nga ong ïa phi. Kumba ong ïa phi, haba phi kynduh jingeh nga ong ïa phi ha ka jingim ka jong phi, haba phi kynduh kane ka jingduk ka jingkyrduh ka jong phi, ka wan kata ka jingpynrem, ka wan kata ka jingsngew duh jingkyrmen, kumba ong ïa phi, ka wan kata ka jingduh mynsiem. Na kaei ka daw ong ïa phi, une u ksuid em lane une u Soitan nga ong ïa phi, katba lah u ïaleh beit de ban pynshoi nga ong ïa phi, ïathuh ïa phi kata. Une u ksuid ruh ong dei ba la thaw ïa U Blei mo ong ïa phi. Dei ba U Blei un ai bor ïa une u ksuid. U ksuid u leh beit ban pynjot ïa ka mynsiem ka jong nga ka jong phi. Ïa une u ksuid em ong phi U Blei u la ai bor ïa u tang shi pawa. Hynrei ïa ngi ki shakri ki jong U Blei pat lane ïa ngi ki briew ki jong U Blei pat, U Blei u ai kein ïa ngi ka bor lai pawa. Te shu dur ma phi lane shu pyrkhat ma phi. Lah ka bor kaba lai pawa ne lah ka bor kaba shi pawa lada phi leh pyrshah bad une u Soitan ong phi. Nga lah ban ong ba ngi dei ki shakri ki jong U Blei. Te sa pyrkhat ma phi ïa kata. Lada phi don ka jingngeit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada phi ngeit ïa une U Blei ba nga nga shakri lane ba ngi ngi shakri. Hooid, kumba la dep kren ha ka video ka jong nga kaba la dep ong phi, balei phim lah pat pynïapher ïa lade hapdeng jong kata kaba bha bad kaba sniew kumba ong phi. Ka daw hi ka long ong phi namar ba phim pat don kane ka khmat kynja mynsiem de, namar ba phim pat don ïa une u Mynsiem Bakhuid, namar ba phim pat don ïa une U Blei. Namar ba phim pat pule, phim pat tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei, dei namar kata ka daw ong phi phim pat lah ban pynïapher ïa lade hapdeng kata kaba bha bad kaba sniew. To ngan shu ai nuksa ïa phi shu buh noh. Hooid ong phi, ba ngin pyrkhat lane ba phin pyrkhat ïa kata ong phi hooid. Namar ba phin sngewthuh ïa kata kaba sniew bad kaba bha, phim lah ban pynïapher ïa ka. Namar ba phim pat pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te ngan shu ai nuksa ïa phi shu buh na mynta. Pyrshang nga ong ïa phi ban tynruh kane ka kti ka jong phi hapoh jong katu ka ding kaba phi dep, kaba phi shet jingshet nga ong ïa phi. Lane tynruh kane ka kti ka jong phi ha katu ka um kaba la dep khluit bha, kaba la dep thnam bha nga ong ïa phi, pyrshang nga ong ïa phi. Kata ka mut phi sngewthuh hi da ka ding khmat doh ka jong phi, phi sngewthuh hi da kane ka jingim kynja doh ka jong phi, da ka jingmut jingpyrkhat kynja doh jong phi. Sa peit nga ong ïa phi kane ka kti ka jong phi kan sa pdung ne em, kan sa puit, kan sa spuit ne em, phin sa mynsaw ne em. Te pyrkhat ïa phi ïa kata. Te ong phi, kumba ong phi, balei phim lah ban pynïapher te? Balei phim lah ban pynïapher hapdeng kata kaba bha bad kaba sniew ka jingim jong phi? Ka daw ka long ong phi, kumba ong phi, ka daw hi ka long namar ba phim tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka daw hi ka long namar ba phim pat pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ong phi lada phi la pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong phi lada phi la sngewthuh, lada U Blei u la pynpeit mo ïa kata ka khmat kaba kynja doh ka jong phi lane kata ka khmat ba kynja mynsiem ka jong phi ong phi. Phi phin sa sngewthuh kein ha kata ka por ba kano kaba bha, kano kaba sniew ha ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno ba phin lehkai ïa ka ding ma. Phi shet sngew ïa kata kaba ki briew ki shet kren ïa phi ïa kata. Ong phi, wat ju lehkai ïa ka ding, ka ding ka lah ban pynmynsaw ïa phi lane ka ding ka lah ban bam duh. Nga ngeit phi shet sngew ïa kane ka ktien kaba ki briew ki shet kren ïa phi. Kumba ong ïa phi. Hooid ban phin shu pyrkhat ong ïa phi. Shu ai nuksa ïa phi hooid phim tip mo phin pynïapher ïa kata kaba bha bad kaba sniew. Shu bun ong kumba ong ïa phi, phi kumba la kren ha ka video ka jong nga ong ïa phi ba ha kajuh ka por phi long Khristan, ha kajuh ka por phi long Soitan mo kumba ong. Ha kajuh ka por ong phi phi timsih, ha kajuh ka por phi shakri Blei, ha kajuh ka por phi kren Blei mo ong phi. Da une u juh thylliej phi tim briew, da une u juh thylliej phi kyrkhu briew phi, da une u juh thylliej phi duwai, da une u juh thylliej phi kren ïa kaba sniew. Te kumba ong phi U Blei u khlem pdiang ïa nga lane ïa phi lada ngi long kumta. Ong phi balei phim lah ban pynïapher, balei phim lah ban pynïakhlad ïa lade ïa kata kumba ong phi. Ka daw ka long namar ba phim pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka daw ka long namar ba phim tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei, namar ba phim pat long kita ki shakri ka jong U Blei kiba shisha. Phim pat long kita ki shakri ka jong U Blei kiba U Blei u la jied shisha, lane kita ki briew kiba la kylla bamut shisha. Dei kata ka daw ong phi, phim pat lah ban pynïapher ïa lade. Kumba ong phi, wat sngewthuh bakla ïa kata. Kumba ong phi. Kaei kane ka jingeh kaba wan ha nga lane ha phi, balei kane ka jingeh ka bud beit ïa nga ïa phi kat shaba ngi leit ngi wan. Kumba ong phi. Teng teng nga ong ïa phi ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi kane ka jingeh. Te peit peit katkum ka rukom long briew man briew ka jong nga lane ka jong phi. Nga ong ïa phi ba nga la dep pule lade ïa kane ka ktien ka jong U Blei ba nga la sngewthuh nga lah ban ong. Teng teng nga i ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi. Ka wan kane ka jingeh, ka wan kane ka jingjynjar, ka wan kane ka jingpang ka jingshitom nga ong ïa phi. Ka daw hi ba kane ka jingeh ka jingjynjar, kane ka jingpang ka jingshitom ka wan. Lane ka teh mo ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka daw hi ka long ong phi dei namar ba ma phi hi phi khot ïa ka lane dei namar ba ma ngi hi ngi khot ïa ka. Kata ka daw kaba kane ka jingpang ka jingshitom, kane ka jingduk ka jingkyrduh, kane ka jingjar ka ban ïa nga lane ïa phi, ka teh lane ka bud ïa nga ïa phi. Long kumba ngi khot hi de. Long kumba ma phi hi phi khot. Ha ka jaka ba phin duwai ïa U Blei, ha ka jaka ba phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ha ka jaka ba phin ngeit ïa U Blei. Ha ka jaka ba phin pan kata ka bor na U Blei, kumno phin lait ïa kata ka jingeh ka jong phi. Long kumba ma phi hi phi khot. Long kumba ma phi hi phi pynïadei paralok ïa lade bad kata ka jingeh jingjynjar ha ka jingim ka jong phi. Te phin kynnoh ïano pat de ïa kata pat da pyrkhat. Ngam tharai nga ong ïa phi hooid ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi kumba ong ïa phi. Kumba kane ka ktien kaba nga la kren ïa phi mynta. Hooid Jisu u kren ïa kane, nga khlem shym wan buh ha phi ïa ka jingsuk hynrei da ka wai. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata, lada phin pule phin lap ïa kata ka dkhot. Oh, lada phin pule ïa ka. Hynrei kane ka ktien kaba U Jisu u kren pat ka mut pat te kein ba u kren pynduh mynsiem kumba ong ïa phi. Hynrei lada phi la pule pat ïa kane ka ktien ka jong U Blei pat te long phi sngewthuh ïa kein ïa kata ka jingmut jong ka. Ka jingmut jong ka ka long ba ngan shu pynshai ïa phi kata nga lah ban ong ba ka jingmut jong kane ka ktien kaba U Jisu u kren kaba mut ba ngi dei ban long kita ki shakri ka jong u kein, ngi dei ban long kita ki synran ka jong u kein, ngi dei ban ïalap ïa kane ka gospel, ngi dei ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Te haba ngi ïalap ïa kane ka gospel lane haba ngi shakri ïa u, haba ngi long kita ki synran ka jong u, haba ngi ngeit ngi shakri ïa u. Ka jingmut ka long ba ka pyrthei ka shun kein ïa nga ïa phi. Ka dei kata ka jingmut. Haba nga lane ma phi haba ngi leh ïa ka kam kaba bha, haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi ïalap ïa kane ka gospel, ka jingmut ka long ba ki briew kin kren beiñ ïa nga ïa phi, ki briew kin pynthiew beiñ ïa nga ïa phi, ki briew kin sa isih ïa nga ïa phi, ki briew kin sngewtynnat ïa nga ïa phi haba ngi ïalap ïa kane ka gospel, ki briew ki kren ïa nga ïa phi ki ktien kiba laiphew jait laiphew rukom. Ong phi. Ka dei kane kein kata ka jingmut kaba U Jisu u kren, nga khlem shym wan buh ha phi ka jingsuk hynrei da ka wai. Pat sngewthuh bakla ïa kata. Lehse phi duh jingkyrmen, phi duh mynsiem noh mo haba U Jisu u kren ïa kane ka ktien lane haba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata lane haba nga kren ïa phi kata. Hynrei ym dei kumta mo. Mo ba shisien ba phi la long ki shakri ka jong U Blei, haba phi la sdang ban ïaid ha kane ka lynti, kum ong ïa phi. Nga lah ban ong ruh kane ka ktien kaba nga khlem shym wan buh ha phi ka jingsuk hynrei da ka wai. Nga lah ban ong ruh ka don ïadei ruh bad katu ka video jong nga kaba la dep ong ïa phi ba ha pyrthei ka don ar tylli ka lynti, kawei kaba bha, kawei ba sniew, kawei kaba leit sha ka lynti jong ka jingpynim, kawei pat ka leit sha ka lynti jong ka jingpynïap, sha ka dujok. Te kane ka ktien ruh nga lah ban ong ba nga khlem shym wan buh ha phi ka jingsuk hynrei da ka wai, kaba mut ba ngi dei ban ïaid ha kane ka lynti kaba khim, ha kane ka lynti kaba don da ki shah da ki tram kein, kata kein ka jingmut kaba kane ka ktien kaba U Jisu u kren ïa ngi. Te sa ïa pyrkhat ma phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga. Phi sngewthuh kumno Balei kane ka jingeh kumba ong phi? Balei kane ka jingeh ka ban ïa nga ïa phi? Balei kane ka jingeh ka bud ïa nga ïa phi? Balei kane ka jingduk ka jingkyrduh ka teh ïa nga ïa phi? Hato ka dei na ka daw kaba U Blei ne u tynjuh ïa nga ïa phi, lane ka dei hato namar ba ka jingleh jong phi hi ne, ka jingkhot jong phi hi ne, ne na kaei ka daw? Sa ïa jubab hi ma phi, sa ïa pyrkhat hi ma phi ïa kane ka bynta. Ong phi, shu buh na mynta phi pang phi shitom ho, phi duk phi kyrduh ho, phim don lad phim don lynti kumne mynta. Te kumba ong ruh pyrkhat. Ha ka jaka ba phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kumba ong phi, katba phi dang ïakynduh jingeh, ong phi, katta dang pynkhlaiñ ban duwai, katta dang pynkhlaiñ ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kumba ong phi. Pyrkhat. Ha ka jaka ba phin duwai ïa U Blei, ha ka jaka ba phin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ha ka jaka ba phin leit jingïaseng kumne kumtai mo. Ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi ka long ba phin trei shitom da. Phin trei shitom, phin rep ki lyngkha ba heh ba heh mo, phin kamai kajih kumne kumtai, phin ïaleh katba lah ban business, lane phin ïaleh ban trei shitom bad la bad sngi kumba ong ruh. Ka jingmut jong u briew ka long ba lada trei shitom kumta ka mut phin lait na kata ka jingduk ka jingkyrduh, phin lait na kata ka jingeh ka jingjynjar, phin lait te na kata ka jingpang ka jingshitom. Kata ka dei ka jingmut jingpyrkhat jong u briew. Ha. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata, ong ïa phi. Lada phi trei shitom sa katno katno ruh em, ong ïa phi, hynrei lada U Blei hi u khlem kyrkhu, lada U Blei hi u khlem ai ïa phi, kam don jingmut ei ei ruh em kata ka jingtrei shitom jong phi long lehnohei. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata. Ong phi. Lada ka jingeh ka jingjynjar ka jong phi ka ban ïa phi, lada ka jingduk ka jingkyrduh ka jong phi, lada ka mynsiem ka jingmut jingpyrkhat jong phi kam shai, ong ïa phi. Haba ong ka jingpang ka jingshitom, ong ïa phi, haba ong ka jingeh ka jingjynjar, kam mut te tang ïa kata ka jingduk jingkyrduh, kam mut, ong ïa phi, tang ïa kata ka jingpang kumba ong ïa phi ba phim lah shuh ban bam ban dih. Hynrei kane ka jingpang ka jingshitom, ong ïa phi, kane ka jingeh kaba phi mad ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ong ïa phi, ka kynthup lang ïa baroh ka jingeh ka jingjynjar kaba phi ïakynduh kum, ong ïa phi. Lah ban dei ha ka ktien ka thylliej phim sngewthuh jingmut, lah ban dei ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, phim lah ban pyrkhat, phim lah ban shemphang. Lah ban dei kum ong ïa phi, lah ban ha duna noh ha ka liang ka bam ka dih, lah ba phin kum ong ïa phi, lah ban duna noh ha ka liang pisa tyngka, lah ha kano kano ka liang kaba phi shem jingeh. Lah ban ong khamtam ha kane ka jingpang ka jingshitom mo, ba ong ruh. Ba ong shu bun lada phim ïadei jingmut bad u lok jong phi, lada phim ïadei jingmut bad ka lok jong phi, bad kiba ha ïing ha sem jong phi, kum la dep kren ha katu video jong nga. Pyrkhat. Ong phi, kata ruh nga lah ban ong ba ka dei hi te kata ka jingpang ka jingshitom. Ka dei hi te kata ka jingshitom ka jong phi, ka dei hi te, ong phi, kata ka jingeh kaba phi ïakynduh. Te ong phi, ba phin lait na kane ka jingeh, ba phin lait na kane ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim ka jong phi, ong phi. Kaei kaba phi dei ban leh, ong phi. Phi dang pyrkhat ïa lade lada phi pang phi shitom, phi dang pyrkhat ba ka dei tang ka pisa mo. Ka dei tang ka pisa kaba lah ban pynkhiah ïa phi, ne ka dei tang kata ka spah ka phew kaba lah ban pynkhiah ïa phi. Hynrei, ong, ka ktien ka jong U Blei ong phi, lada phi don ka pisa shibun ruh, ong phi, lada U Blei hi u khlem tei ïa ka ïing jong phi, kum la dep kren ha video jong nga. Lada U Blei u khlem don ryngkat, lada U Blei u khlem ïoh ban synshar ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, kata ka jingdon ka jingem ka jong phi kam don jingmut, kam don jingmyntoi ei ei ruh em, ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata. Ka don ruh kata ka ktien jong U Blei ka ong phi, lada kan myntoi aïu lada u briew un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei lada un duh noh ïa ka jingim bymjukut. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata. Pyrkhat mo. Hooid, ha ka jingmut jingpyrkhat briew ka jong nga lane ka jong phi, hooid, ngi trei shitom miet la bad sngi. Ngi thung ngi tep, kamai kajih, ngi trei kita ki kam, ngi wad kita ki kam kiba heh ba heh mo. Nang pyrkhat. Nang pyrkhat ba lada ngi la riewspah kumne kumtai, lada ngi don, lada ngi la shna kita ka ïing kaba skhem kumne kumtai, lada ngi bun kata ka pisa, ka jingmut jingpyrkhat jong nga lane jong phi kum briew, nang pyrkhat ba ngin suk te, ngin suk, ngin pynlei, ngin kmen ka mynsiem kumne kumtai, ngim don jingslai, ngim don jingpyrwa shuh. Kata ka dei ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kum ki briew. Hynrei ka ktien ka jong U Blei pat ka ong ba kan myntoi aïu la ïa u briew lane ka briew lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, lada un ïoh ïa kane ka spah pyrthei mo, haba ong pyrthei kaba mut ka kynthup lang ïa baroh. Ka kynthup lang ïa baroh kine ki jait jingbrai pyrthei. Ong phi. Pyrthei ka mut ka, nga kren kyllum lang lane ka kyllum lang ïa kine ki ktien. Kan myntoi aïu ïa u briew. Ktien jong U Blei ka kren ïa kata. Te sa pyrkhat ïa ma phi paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga. Phi sngewthuh kumno shaphang kine ki jingeh, phi sngewthuh kumno ong ïa phi shaphang kata ka jingduk ka jingkyrduh, shaphang kata ka jingpang ka jingshitom ong phi. Balei kane ka jingeh ka jingjynjar, balei kane ka jingpang ka jingshitom ong phi ka teh beit ka bud beit ïa nga ïa phi. Hato dei ma phi hi ne ba khot ïa ka, ne dei ka jingtynjuh kaba U Blei u tynjuh ïa phi? Ne ka dei ka jingleh hi ka jong phi na kata ka daw ka pynlong ïa phi ba phin shitom, ba phin pang, ba phin jynjar, ba phin duk phin kyrduh? Te katkum ka jinglap ka jong nga hi, katkum ka jingsngewthuh barit ka jong nga hi, ong phi kum shakri jong U Blei nga ïathuh ïa phi. Hooid, ong phi. Ha ka jinglong briew ka jong nga lane ka jong phi, hooid. Hooid, kumba nga la kren da u ïoh, hooid. Bad u briew ka long kaba ym lah, hynrei bad U Blei pat ka long kaba lah lut baroh. Nga la kren ïa phi kata ka video jong nga, ha tu video jong nga ba la dep. Hooid, bad u briew ka long kaba ym lah, hynrei bad U Blei pat ka long kaba lah lut baroh. Te sa ïa pyrkhat ne ma phi kane, ong. Phin kynnoh ïa lade ne, phin kynnoh ïa U Blei ne, phi ong ba ka dei ka nosib jot jong phi ne, phin ong na kano ka daw kaba kane ka jingeh ka don bad phi. Sa ïa pyrkhat ne ma phi kata, ong. Kumba la dep kren ha video jong nga, kumba la dep ong phi ba ym don kawei ruh ka jingeh, ong phi, ym don kawei ruh ka jingjynjar, ong phi, ba lada phin ngeit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada phin ngeit ïa une U Blei uba nga shakri, uba phi phi shakri. Ha? Nga ngeit phi shait sngew ïa kata. Phi shait ïohi ruh ba hapoh YouTube mo ba phi peit video ba ki briew ki nongïalap lane ki briew ki jong U Blei haba ki beh ksuid, ki beh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ki beh ha ka kyrteng ka jong U Blei. Mut wat ba ki ksuid ruh ki hap ban kohnguh ma. Pyrkhat ma phi, haduh katta katta ka bor jong ka ktien jong, wat ki briew ba pang kiba shitom ruh, haba ki duwai, haba ki ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Blei, haba ki hukum ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ki ksuid ruh ki hap ban kohnguh, ki hap ban ngeit, ki hap ban mih. Pyrkhat ma phi, haduh katta katta ka bor ka ktien ka jong U Blei ka don kaba ong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka stieh, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka bor ba ong phi, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka dawai ba ong phi, ka jingim jong nga jong phi, lada phi ngeit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te sa jubab ïa phi, sa ïa pyrkhat ma phi, ong phi, balei kane ka jingeh ka bud beit ïa nga ïa phi, lane balei kata ka jingduk ka jingkyrduh ka bud beit ïa nga ïa phi. Phi kynnoh ïa lade ne, phi kynnoh ïa U Blei ne, phi kynnoh ïa kata ka nosib jot jong phi ne, phi kynnoh ïa kano kano. Ïa kata sa batai ma phi, sa pynshai ma phi, hynrei nga nga ong ïa phi kum shakri jong U Blei barit, ong ïa phi. Ym don kawei ruh ka jingeh, ong ïa phi, kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa nga lane ïa phi. Lada phi ngeit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada phi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lada phi ngeit ïa une U Blei ba nga nga shakri, ba phi phi shakri. Sa pyrshang noh, ong phi, ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga tip ba ha man la u briew, ha man la ka briew, ong phi, phi kynduh beit ïa ka jingeh, kumba la ong phi ban shi ban biang kane, ong. Ha man la u briew, ha man la ka briew, ong phi, kata ka jingeh, ka jingduk, ka jingkyrduh, ong phi, phi kynduh beit ïa ka jingim ka jong phi. Tangba, ong phi, haba phi ngeit beit ïa une U Blei, haba phi shakri beit ïa une U Blei, haba phi duwai beit ïa une U Blei naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong phi, haba phi pan te. Kumba ong ïa phi ruh video jong nga ba la dep, ong phi, pan te yn sa ai, tied te yn sa plie, sliang te yn sa dih ma, wad te phin sa shem. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata, lada phin pule phin lap ïa kata. Te nga ngeit phi la sngewthuh bha, nga ngeit phi la shai bha, ong phi, ïa kane ka jingeh ma, shaphang kane ka jingeh, balei ka jingeh ka ban ïa nga ïa phi. Haba ong ka jingeh lane ka jingjynjar lane ka ong ka jingpang jingshitom, ong phi, wat sngewthuh bakla, ong phi, wat mut ba ka dei tang katu ka jingpang jingshitom kaba phi thiah noh, ba phim lah shuh ban khie ban bam ban dih kumne kumtai, ban trei kumtai, hynrei ka jingpang, ong phi, ka kynthup lang. Naduh ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga jong phi, haba phim sngewtynnat, haba phim shai ka jingmut jingpyrkhat, haba phim sngewthuh kumne kumtai ma, haba phim tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong phi, ka pynduh jingkyrmen, ka pynduh mynsiem, ka pynting kumne kumtai, ong phi, kita baroh, ong phi, nga lah ban ong ki dei ki jingpang. Ki dei ki jingpang te. Te khnang ba phin lait na kine kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, kum ong phi, tang ka bor ka jong U Blei, ong phi, tang une U Trai jong ngi Jisu Khrist, ong phi, uba don ka bor ban pynlait ïa nga ïa phi na kine ki jingeh, na kine ki jingpang jingshitom kaba nga lane ma phi kaba ngi mad, lane na ka jingpang kaba bud beit ïa phi, kaba teh beit ïa phi. Te nga ngeit phi la sngewthuh shai bha, nga ong ïa phi, ïa kane ka bynta kaba nga syllok ïa phi kane ka sngi. Te tang kine ki kyntien. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, sngewthuh pat ha kawei pat ka video. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei.